Da ka mensim ke bat sngau khia bat sngau bitar ka kenhun kinong deja bat sha ki baju penbiang bam ha ka office DC Ribhoi district na ka banta kinong tre sarkar ha ka por election ha ka arpun riu terik kila lektur sha ka office UDC bandawa ya la ka hok hadien ba kila sha pendu ya kalat kamai bandeja bat sha ha ka ni ka por election MP Lok Sabha Shwa ba kini kinong shong deja bat sha kin kendu ya UDC arpet upadhaya kilalet ban jurip ru ya ka circuit house hakaba la ailat ya ubar jela ban penbiang bam na ka banta kinong tre sarkar ki batre met sngi hakani ka election MP kila ujor baya ka jaka sarkar la penlong dukan na ka banta ubriu shimet ban deja bat sha kat bala khangla de kilong kumi ki ba im kendoi jakpo da ka ba deja desha hakum kani kapor Ya kani ka kunhun kinong di sha batja la sanran de kinong yalam ka Ribhoi Youth Welfare Organization ban kershan ya ka jingdawa baki day ban yo ya kalat kelenti kumbaju long baro shikata hakapor election kidon hadu khatlangut kilong kumi ki bala sha slot ban penbiang bam ni kinong tre sarkar hakani ka election MP ya kani ka kam penbiang bam la ai kontrak sha ubar jela ubana shulong kini kilong kumi kila dawa na UDC ban siu daplut plon ya kiram bagi dang sa hakajing penbiang bam haki election baladep Kadi ako private property sa government property. Private property ni. Yang ada hak ni. Kalau kata wala. Mong hay ni nang sedya. Nang sedya. Ana ko tiga nang. Yang dibuhay do one. Doon mas tarman yun eh. Tip na eh. Marami low level te. Ini high level te. Yung aspirational district, bisa ne? Yung aspirational district yang Ribhoi jengi. Ini aspirational district kamu beli. Bagin kentiu ya kibriu jong Ribhoi bagi dangduk. Kari mata te ya kibriu jong Ribhoi kaya rendang. Si rendang. Ya kini kita te. Kiba kapten ta tu kasili gade ka tukan kamden ba. Kamdan tendar. Hoi kini kiba saki tu kasi kamdan. Kari ni kiyo. Bayang dungi kiba hijuk supply bam haman na ki election. Mata kasi kim banse ban wani tendu UDC na marngil awan ha kasi coding ru ni kemla bani tendu. Tingila submit ya ka jing thor usai. Kabala penlengo egi kalong ba. Mdon weiru bayo nangi kiba kapten dar nang ni na Ribhoi district. Hari yo kiba nabar ke district. Kena lo nang tar ngilawan bani keduk mentai ok bahana uta ubat hep ubayo udai uba ay kan rit kaba ritam. Te ula ongru baka government kala approve ya tarit dari aspak sanpo. Te Henry mention sinem ru mangi in paidin mo ya kaba mention sinem ru karit kaba ay ban supply ke di aspak tengkah. Bat haka tu karit kaba ay mention sinem haka tendar bat kumjur haka approve rit mention don yok tau GST dan ni uno tax bengi haban siu. Te Henry mentah padi kila submit ingi ka bill badiban ai bat GST bat balong arspa tengkah Henry mentau sendem badi arspa sopo hana tau ba supply mentah te kalong ka igi bas mulungo kay mamangi ki try district nang nemo lada jital inda hot yangi hakas ni ba plitendar pe karit kadiban lo ka kabangila ban ay pi kadi ka ni pila ni ban supply hari kum kataru kam dan irum dan hari ngi shutip kensan ba la ay sya tangya uwe breu na selong te kalong ka basungsi kay kamtam ni gini ki kantin ki ba syong hang ni ki bala im ki ba ay ja ay shay ki hang ni office man ka singi ki ba serve ki
Henry ya kini ro akan tai lut kalau ke ka bai ben kenya ngi ki beri jong ka district por bangi tap syo bangi tap ya to ka tandar ki la phat tap ngi to ka tandar ki ong pat ngi handa ba ngi de ben le lut ki tes baro na du ki khmat na du ki skor na du ki rendang na du ka sentor baro ki pak le ngi ka tes ki ong handa bangi hab ban syem ngi tes jong ki baro te ki taro baro kha ngi la lap miek ngi la pulut por ngi la lek ki hospital ngi la de le lut ki tes ki baro lagi la tap itu ka tandar nga submit ki to baro Andre akap ngi bagi plate ta ka tandar pat de ngi kata tandar pat ngim sim la yo wairu ngi nang ne pan syong ya kata kedukan ni ngila wan hang te pok circuit house ngila syam bahang te pok circuit house kat bahaka por bagi ki ai order ngi ka ja ka sha bagi syat kim sha ngi ban sok ki plastik ki ong baka ja ka de ban long ka ba kluit bat ki de ban khat bet ne ki kiu ban ai ya ki ndrei kat ba menta pat de ngila lek ngi syam hang te pok circuit house ki dok plastik sudah ki motor plastik sudah ki car plastik sudah hang tem tai ki pendon kam yangi watang ka umro ban ai bilor kim sha ki ong hana ba ka kalong ka bang khuai han rekat ba mentah hang te ki pendon kam de ki bilor sudah ngipet ngila lap hang te ki pendon kam de ki car plastik sudah ida yo i da ka khmat ade ngila wan saki menta baro ngi kinok sang dukan ngila wan pet hang te ngila ba de ki car plastik sudah baro han rekat ba yangi pa sha ban pendon kam ka car plastik halor kata ka doru ingi la ai ka barit tang arspa tengkang ngi sef iki hap kit sna bat jak dukan bat adang sedang rei balai hang te ba de yu khar da ai daga state house bakin syong bakin tia bakin shet kat bayangi hap shet kinala hap sna hap pen khoi iki caka bakin shet bat pen biang ya ka bam na mata jongki baki ong baki de pidem long ki bakhoi balong hygienic mentah hang te ya kat ba hang te ba de mentangi pe i wan pe kar kom shet hai ka long hygienic barok ki digido ikop ki digido plastik sudah ki bra sop du tha ki pedam da ka hang te mentah wadi ki motor ki choro bra khan ki chor ki bla sah duk hak sudah barok hang te ki syat kumbagi ru ki ngis dap da kajing lengo ngi ki nong syong di si office kantin ni la ai bam de ki barok di kisnem mang ni haka por ba ki don ki bil ru ngi ya sya wat haki por ko bit ngi la ya sya mentan dala de kata kasin ka de ka banengkong ka ba yangi ki kantin ki kentaj ba ki nom ai ta ka bam de man barabor ka ba sedang yangi ka bakut yangi kat ka baduna yangi siteng bit siteng yong ki ordar sya ki ordar bam nangi ndai mentapat de yangi ki kentaj ki klem syam khat hi yangi bakin ya keren ya takador bangin la plit ka tandar jong ki kala he kador pila ne em ban ai bam ha ka de ka bangi bu mangi ngilingim ju wadaki ai tang kador sispa tingkangi ki bana kantin ni accept ni ai kat ya ka bangila to langim la ban kadang ya ki kat bayala di tingi hak hi ban yo nong kanu ka kam ka bangi trei ni de ban yo sing yo nong tengin dalaya le ya ka lanjo kan ni ka bil ka ba barok sisnem mentaro ujubat yang ini nakawai kata yo uan sak de kawai kata yo nakawai kata yo so kawai ka banai ndala leg uang kapisa kalarung hapo account jonga tengen sa ndala sa ni utaw si ngan sa IFI ndala leg kata ka banai ru lapoi ke usnem ru mentapan ban kendit upan sada ka GST nalor haki tu ki port hap tandar ya ka GST uklem pan ni tingila ai bet kabam kat bakan biang itu kador jong ka aspa bat ka jing yo nong ka jongi ndai mentai ka GST ru ulaot nalor ka tapur ka pisa o syam ai